District Election Officer ka East Khasi Hills District ula pajing tho siya General Secretary ka Voice of the People's Party baunwan sa kajing lang ka balabu punlong ha kan rutrik ula ber ajar play ha ka por khat arbaje siteng sngi halor ka jingdawa ban ñiew biang ya ki vote ka Mylliem constituency. Kumon chukudaw baw Dr. Ricky A.J. Singkon, General Secretary na kabanta ka Kertong ka VPP na Mylliem constituency ka kong Ivan Dublin F. Lingdo ha ka artrik uluber arjar pulay ula pajing to siya ba Frederick Karkongor CEO ka Jila Meghalaya bandawa ban ñiew biang ya ki vote ha ki kattu ka neki polling station ha ka te ka constituency. Kat kum kajing ujor laong ba counting agent jong ka party ha ka table number 4 ba ka electronic voting machine jong ka polling station number 44 Maori B lalap bakla don ha ka on mode ka badai bandon ha ka off mode swaban sedang ñiew. Shushu ha polling station number 8 jong nongse perdabat lom pedang B returning officer ulapa ban ñiew yaki slip VV pat ha ka jaka ka EVM ya ka bala dep tip baka don jing thud.